Wat lakat nat election jong kajalakam pat penbena setia yak election MDC haki Artalik District Council kata ka JHEDC berka KHEDC kaseng san partai VPP kalapan krek syaja yak kini ke election MDC ke Bansa Longshan hadin ke jingjab dan buram baka jing kersan jong ki pajpa akaleng ka beri onyo trap da baka ukertong jong ka ule job dan buram Dr. Ricky AJ Sengkan ka VPP mentakas ni kalapan mi yaki kyrteng jong ki kertong but way na kita dari Samla Yoowanmi Myria uban iakhun ya kini election MDC na Nartiang-Wahiajer Constituency uni usamla uba pisat yoi hapo YouTube channel uba ke kyrteng teknologi da Khasi kan longro ka jing kemen ya ki pajba ki baju kershan ka channel jong ni usamla rang ba menta ulapan krek ban iakhun ya kini election MDC ba ni usamla ula ai ka jing tipu ba shibun shiki pajba lang ba ka YouTube channel laka de ki jingja ki jing hikai ni kinu ki jing tip bat kham tam ye ki jing tip chpang kan need exam bat ni ki counseling bat kumjo ye ki NM GNM bat kham tam ye ka scholarship ka ba jing tip ye ki samla puli bat dangshen ulayo ye ka award best infotainment influencer Haka Hello Meghalaya ni usamla wala pandebi ka kardan BSc Agricultural Management but long away ni ki samla menta ubala pau haka YouTube channel ubala don silak tam ki subscriber ni usamla rang ba ubala ai ka jingtip ki pajba leng ba ki jingtip ki ba pair haka YouTube channel ni skem ba ki pajba ke yo jing mento shibon na ni usamla rang ba tat menta ni usamla wala pen krek ban rum nak sakani ke jeli jong san partai bad uban iakhun ni kini ke election MDC kaman salong akanu kanu kapor na Nartiang-Wahiajer Constituency happy ki pajba ki baju kesan ya ni usamla rang ba eng ba ki videos ki jong ni ki pajba jong ka Nartiang-Wahiajer ka VPP kala pen benai hukum ukertong ka syam haki pajba ban rai laki ibit ni amban pa ya ni usamla sha ka jing dorbar jongka ke dorbar district council hapo JHEDC Samla Yoowanmi Myria wala persyang ban ai ka jing sekeri ke babhatam iki pajba leng bagi social media kata ke YouTube channel kanu tamle la daw ni usamla on poi sekoi par kathong lang baga jeli jong ka san partai ka ban ai ka jing sekeri ye kari bat ka jaj benriu kham tam ya ke district council ka padon hapo Giant Hills leng bagi jingmut ki babha leng bagi jingmut ki patai niki ideas ki baper ki ban permentoy om tang ye ke district council raya ki pajba jong ka rilom Khasi ba jantia kerpang ki pajba jong ka beri nyo terap bat kham tam ya ke konstituensi ke baun sami khman lani uban se khun ye kini election MDC na Nartiang-Wahiajer Constituency ki pajba ki kitbok kirweng yang ni usamla baki ai ki jingmut ki babha ki long ki bajob ha ka jingem